Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kitanja ni iya ketuka Nong saat an bapau khmat jong kajela uba Erwin ki Sutnga ha kasngi balang ka khalai tri unaitung arajar arpuar ula penpau bakalong ka Donkam hadu ka tata bandan ka Jingïatreilang Hapdeng ki Dorbar Shnong lembat ka tanat Pulit khnang ban pekngor ba bantem ya ki kamruna ruser hapo ki Shnong ki thau ha ka Jingïatreilang bigilap thai kubor ba Erwin la penpau ki ni jing sngau ka jong hadien ba kilami ki jing jawa per Kapal pelong wat yau Director General of Police Dr. L.R. Bishnoi banyak kenduk markhmat dangshan bat kirang ba Shnong jong ki Shnong per ki badan hapo ka jili jong ka Shnong jiao shu la ong ru ba ka jingmi khubor halor ka jing berngam jong we officer Pulit persya ya ka chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women ka lapen sngok ya hadu ka tata ya ki pat ba nong Shnong ngambi officer jong ka commission di kalong bumi mo ngide ke democracy. We are a democracy with a written constitution governed by the rule of law. Kaain ka trikam hani. Hanray ka ay ka pangi kalong pangi susi bani iba hakiniki ski ki beraya. Ki nakaliang ki polis. Kadon imat kendiat ka kajing bom Sutnga ya ki kendon juga. Menen ngiyo ya ka kubor na po Supreme Court. Baga Supreme Court hakani ka case Satendra Kumar until versus CBI and another. Ka krensai kadar ka Supreme Court in democracy there can't be an impression of police state. Piang ni ngaku ban krensai ki paiba. Kamtami ki paiba jongga North Shnong constituency. Ki jaka ki ba ki ja ke jing syakem artli ki jingja. Bangam keren ya kata ka bangaya sya ya kita ki bisa kem. Ne banga kwa ban ong ka kes ke jongki Ngasu kwa ban keren ya ka rukom ba pentrikam ki Pulit ya ka an hakaba kem ki bre. Kani ki paiba ki hapan tip dalam saya kira. Baki don ki kendon an baki Pulit ki hapan ba. Kadon ko rukom trai jong ki Pulit ka ba hapan biak. Pi ngitip ba hakatuka jingjia ba siap penyap ki kelung. Ka kemi jong ki kelung kala le cepo tanat. Balik report. Reklam sin action. Ni pada hakane ka ba syok kitu ki bapli kitu ki kena puli. DGP pada umi ulet dalade haka jinglet jong DGP pada kadang ga kajing smokia ki Pulit pada kilet kem dia kata kajing kem kejong ki ngamden ai benong ada ka procedure ba kem nomor ba haka tu ka case ka bede po jail ka ki kendon an ki bala apply ki dega section 341 IPC ka dega 324 ka assault with a deadly weapon. Ada 506 kaba in criminal intimidation but section 34. Kini parok gede hapo news nem. Hapo news nem ka CRPC ka section 41A ka ong ba mendon kamat kem. Handai ka tugas ni kira ya kilai ngot ki juveniles ki bilang hapo kan news nem. Kira iki permit kimsha iki bahaya masambang. Ya kendo Tato mentak kila poi siapa juvenile home setai. La itu baki deki juvenile tato menelai hindai bangah keren ba. Haba ka an namar ka Supreme Court menden kala keren cha. Ka omba The bench noted that the jails in India are flooded with under-trial prisoners and the statistics indicate that more than 2/3 of the prison inmates constitute under-trial prisoners. Of this category of prisoners, majority may not even be required
to be arrested despite registration of a cognizable offence. Kini ki section ki bagi arrest ki cognizable offence. Handai kumba ong Supreme Court ni. Yo lesim Donkam kan ki. Lada ki corporate lagi. Ya katakan pukut tang kata. Ba ka rule of law kamtam ki conditions balabu how DK Basu versus State of West Bengal. Por bakem mi gibreu deban pentip iki bahayeng basam. Deban pendap ya calan no Pulit. Ndara apa thanat deban don ke medical. Dep don ke medical. Ladu Donkam ban wan Pulidar. Bo Pulidar not present during questioning Donkam. Lada Donkam ban bat iki lada deban pelat bat pak wan biang iki. Nomor kini kide bro kiba charge kide hapo news na. Dan yuma ya ke investigation Pulit ya ka ba ulap Pulit ya kata ngam kwa ban ong Nomor kata ketika hok kejoki. Kamram kejoki bat kide hiban pendap ikam. No. Nomor society hi Donkam hi bandon ke security bat kumbalong benda bon kidong tu nakani kemau kalau chatting mun nakani ba dan bok ba kila pengkut nak kalau chatting bon ke jingya tu bon ke jingya rungyeng ka ke jingya prongyeng kamtam kidon kina ke pret dan namar kata kadaw ngi Donkam ko patrolling tambah ka Donkam bandon ke Jingïatreilang Hapdeng ke Dorbar Shnong bat ki kenang ba anda kem andum kem yo bure uba ndon ketita kini wang kau bang sah. Nalor kata. Sakawi ketua kes yang buat pencari. Buat PS ni dok. Open me ya kan news kamu YouTuber. Lain ma piro lah saya ni. Mau open me ya kan news on digital platform. Hak Australia single versus Union of India. How arjar khatlai. Ke Supreme Court kelas strike down. Ya ke section 66A jong ke information technology kabamut ba ibor ban su arbitrary kabaki sulak ban lebor ba sarkar ban weng no ya kanu ke news weng no ya kanu ke views kadon ke prosedur they ban issue ya ke shokos kani ngatrai piatip hina ke person handrai kalong ba haba ki express ya right ke jong ki hapo article 19 the constitution dan kam ba ki Pulit kin proper ya ke proper procedure of law. Nga keren hapi mentang sengi segi pai ba jogari kalong ba. Ni ibon ki iki belajar. Kaji syak kena ba kit doyong tu kit bian yu doyong. Don kaji kena ba ki Pulit ki don keti. Ki don ki serious offenses ajing syak ki bajia kalen sudong. Ya kadi kaji jabo doyong. Handai haduk mentang sengi ngimpat di iya ki iki inquiry ke babiang. Ni gahap ketika do. Ni expect but at least a detailed inquiry by the anti-corruption branch should be conducted. Suo moto, the police department should have conducted an inquiry into all this. Handai ngi iba hakabay de wo paiba kadon ka enthusiasm lani ka kamdon ke enthusiasm kumbaja iki kilo lali report bau kija ki ong am lalai kani ka domestic hadian pada adalah ke Women's Commission kalau asim action ni kani syak berngam pada kita ki officer. Haka juga rukom ruk ni pai ke ai ke baja balik kami ki beriu support ki Shnong kita. Ni syukwa bagi Pulit kin follow ke due process of law but ya ki belum justified but investigate. Kamtam ki allegations of corruption they should investigate. Kata kadika. Ka kubor ka mga kwa ban pa si pai ba but haka juga por ki pai ba ki diban susu ka hok ka juga. Lalu Pulit one camp pidon ka hok ban tip si ai kira ai ki pasakan. Pidon ka hok ban yo ya ka chalan ka bakin IP ba nila kem ban petip ki baye. Ki don ka hok ka medical ki don ka hok ro ban yo Pulida but ya kanu no ka jin sya kem ka ba hapo news na. Lada ki tre ban lech tanat ban ai statement ban yarap ban Jingïatreilang bo Pulit undon kam. Kalau kau nepi ka Dorbar Shnong ka don la ka jong ka role ka jong ka namar ba la di pipet ya ka provision jong ka kani ka administration of police and justice rules administration of justice and police rules 1937 haki ki areas ki baka apply kani ka rules ki rambas Shnong kidon ka authority of law namar beli ki village police
Rehang ni ngakwa ban ong ya ka yo DGP kamtam nomor nga internet pada bau sim kiai ka. Mendai banga kenok lane banga iu nomor boleh don kam hi ba u DGP skong thu I kini ki. Ayo. Nomor ba ngai iu long serious but let him be serious in the right direction. Ka away ka long ba pi man shwangi don kini ki organization ki baki police ki organize kini ki volunteer force. Apa ki urban area. Siapa rural areas ki ong baki don ki village defense party VDP. Hani nga kenal hang ni ro apa sosun ngalalong u advisor ya ka village ya ka volunteer force ka bangi yarap ha tu kapor ilong SP ikong nongrak. Idawan hang ni. Ida pen itu yani ida ai dekat ID bro. Marbli mentah pi ka long kumni pe ka crime ro is on the rise. Not only crime is on the rise, kamtam kata papi ong assault case, nang takani kecimpung Shnong kadot. Yang kata ngim lama. Kai ka belum kam kalong ba ki Dorbar Shnong. Ki don kam bandon ke jing itu ni ki Pulit. Kamtam bandon ke volunteer force biar subuh. Mar ngim la ban expect bu Pulit unbu iki police patrolling hakalangi. Shnong. Ta don kam ba ki Dorbar Shnong mantan itu iki dakaan naka police department deban itu iki ba urang pa Shnong un identify kin kino ki badon hakat ka volunteer force kin yo ka ID kin patrol ya ka Shnong ta ha kan kam Shnong skanyam la ki samla bla itu daga Shnong ki patrol ya ka Shnong ki don ka Jingïatreilang bat ka Shnong te kani ka wei ka long ba Sutnga ba DGP ulaya ya kalti ka badai ba consult ya ka Dorbar Shnong nomor pi don ka consult ya Dorbar Shnong Mar urang ba Shnong hacingsa udon ka role ka jong ka ba kya ba mar blai kamtam sibu kum ka kes pa kami ki jibunai mo urang ba Shnong ade mo ban le jalam ki Pulit sistem ki Pulit la identify yung kini bagi don suspicion udah urang ba Shnong ban ki dekot jong Shnong ba le IT hacingsa ide maki ban pe ke ige baca te ya kani ngatrai le se ki Dorbar Shnong hakini ki sngi kila klat ya ka role ka jong ki kindia Lanim dia bagi iklan ni hapan pengkemal. Nomor beli ke Dorbar Shnong hi ke deke ke bayadai ke hok jumi nam Shnong. Dorbar Shnong ke deke ke bapek ke bahag kami ada ke Shnong. Tak ada ki police authorities they have to work with Dorbar Shnong. Tetapi hapan kelima ni kum tu. The only thing is the Women's Commission is a statutory body established by law. It has the mandate to protect women. It has the mandate to look into complaints raised by women. Kamot kadon ka bor jong ka commission ban bisar ban rai halor ki jingsa le benki kentai kilong ni. Ti namar kata kadaw ki police ki de ban suthu ba haba ka commission ka exercise ka bor ka jong ka. The police are bound to come to the aid of the commission. Namar belai ka ia ka commission la aya ka hi quasi judicial powers. Pi ka function under the provisions of the function hagi provision kat tu kat ni provision jo ka CRPC ro kat tu kat ni provision jo ka CPC ro. Kam diba ka commission ka shu trai lemuk. Te namar kata ka daw pi ki police la de gidon ka ka grievance subu kumaki ong ni hagani news item gamai ki ong ba therefore, the finding of the Women's Commission is that there was gross negligence of the police to take action against the accused. Gross negligence. Kila indicate. Te haba lap ya kani, lap ha siya ka police department, lani siya home minister, lani siya DGP, lani ununo officer uba daipet ya kani, kila David Institute ya ka inquiry, bat ya ka departmental proceeding kaban ban pensisa na ni ban ong ba kamdot. Pi ba u police officer u ba pong uniform un berngen. Kata kadika it is against the democratic setup jong the constitution of India. Barakajo ko it is against all laws. Namar u Pulit umla ban he has to act under the parameters of the law.
The commission has to depend on the departmental proceeding which has to be conducted. The department can help and conduct a departmental proceeding, but on the basis of that, the commission should be involved. What is the action or inaction with regards to that particular case? Dia kan niru badan kata kejimberan, kahap banyak ke departmental proceeding. Mendai bakin vi nomor beli ke polisi ketika force which is working under discipline. It has to work under discipline. It has to work under the mandate of the law. The ununu officer upa pangkai. Ngan pangkamay pi ba house nem kendai pu san na makla. Kadon ka jingsya penyap ubi kuna hapo tanat hapo rale. Ya kataru kajia kami jongka sipau tarik Disember haka Human Rights Day. Da anda ula udi kiat one rep ukit baru kubat ubu itu kubat udi sang ban halau sama uklam yo ajana kumno na yen. Da kata kami kalau itu usi ukami tapi upo tanat. Ya tiat ya bom yu. Bat hadian kata pada tak bagi nilai pek mayak. Terjadi bagai raliang dari konstitusi jong ipa jong atau tipol ba harbat sosial ni belakang no. Teki phone ya nomor ngana praktis saja. Tengalai anda ngalai nga asat ni facts nga thought dekat city sya justice APC. Nga thought dekat city mendai datang repetition. Ngalai active justice APC. Anda i kata justice APC take up eka kum repetition. But Pak Kem itu Pulit. Nomor justice APC ngomba he has exceeded his powers as a police officer. Yo a compensation ala. But ngayo ika appreciation jong kakut jong justice APC ngatu pa. Kadi ka Shnong bench jong ko di high court tu pa. Nomor beli justice APC ngi hakabayak rem ngau ong police excesses must not be allowed. Only have to go by the ambit of the law. You have to work by the ambit of the law. Tanamar kata kadang hang niru kadon kam bahaba kipai ba kin sim jikanya.